Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jongpi. Ke Paryong Presbytery Higher Secondary School. Ke school ke badan ha ke Senong Paryong jong ke Eastern West Khasi Hills District. Ha ke kat henyo terik ubenai jemang arajar arpuar. Ha rengkat kajinya sno oktilang bat ki wei de ki school kala penlong ya kajinya pat ba ban yalap persya ya kajing sneu jong uduma. Bat ya kajinya soi pat ba ka balong ru kum shibenta kajing rakhe ya ke World No Tobacco Day. Wat hapdeng kajing dom jong ka sun beneng la sakhi komba saus pa angut ki kena school lembat ki nong hikai kilami na school da kabara ye ki banner bad ye ki plakat da ka perta ye ki kentin ki ba persya ya kajing sneo jong uduma. Hadin kini kajinya rally la pelong pat saya kajinya lang ke belingkot hayo dom ko lang ha ka ba u head boy jong ka school u airi kersan marwen ula ai jingkren sha ki pat ba nong song yo bat shiki nong let yo halor kajing sneo jong uduma. Kadba ha ka signature campaign ki kena school baro kilat ho ki copy ka contain tobacco is harmful not only to humans but to the environment. Ha ka bala pha soiru ye ki kime ki kpa ki bahyeng hasam ha ki para marjan bad ha ki waide kat ba yakendo halenti. Stop smoking! Stop smoking!